arteli ki kali kamai, kata kawai ka taksi kamai, kala syak tenra ha kawai ka trok kit umpniang, ki badang hiar syarum na nongpo, sya ki benta ka Guwahati, bat katay ka trok kala lech sanga saya kawai ka auto rickshaw. Katay ka jingja kala jaha ka nop hai sngi jong ka pratarik naiwing, ha ka por kumbalay ba JAA, ha ka ba ki basyong hapo katay ka taksi kamai, bat ki badan laingut kentup ya unongnya katay ka taksi, bat kila syupang met malumala. Katay ka kali katay ka badan ya registration number ML10A nriu nyaw layar, kat ba katay ka trok batenra katay badan ya registration number ML04B, lai kendai san, bat ka auto rickshaw ka badan ya registration number ML10C, lai nyaw iwe nriu. Kabala jaru hasurok ba ha paham siem nongpo, marjan bat ka Bethany Hospital. La kenno ba katay ka jingja katay na ka jingpen hairstet jong unongnya katay ka trok kit umpniang, bat ki pulit kidang penlong ya ka jing tokit, kat kum katay ka jingja.